Talan Ki Nongshong Shnong ka Umladoh Haribhoi District kabahap hapok ka Nongpo constituency kilapan pau ya ke Jingsmokia Halor ke Jingja ka bakentup ya ka Lailat Beat House jong ka KHASI Hills Autonomous District Council. Lakin no baki Nongtr ka KHADC Jingpynjot ya ki Jinthung Jingtep ka badai jong ki Nongrap klem kinu kidaw ki basyai ka balawanra ya ka Jingsusi ya ki Longyeng ki basyakta. Ba wet singkli urang ba Shnong ka Umladoh ula penrem ya ki jingle ka KHADC da ka bakeno baki long ki nong pensniu ya ki nong rap hakane ka Shnong. Jingpen pau ya kini jing si bakile ya kini penjulur namar baki injak po tang nang ini jingtung jingtep kum kuai kum kat kum ini kiso kipai hiyo nang ni kilometer step tekile dan bar hadu kan ni atu so tenat sebenarnya hadu kan ni penlong ya kada jingtung jingtep jing beri bakan cupom penjulur beli kim aipor bakambun Ka Shnong kli